Tangi aingu yo Blei hagani ke por. Bangila biang ia ke banwan ra Shafi ia gani ke program. Haga bangadan ban ai biang Shafi ia ke ketien ke Jong Blei. Kaba im bat kaba don bor. Kaba nganget scam bagani ke ketien ke Jong Blei. Kaba nganwan ra Shafi menagisngi. Kan kelalong ke ketien. Kaba nong ke jing shai, kaba nong ke jing yarap. Kaba la ban long ru. Kan nong rim ia ke jing yai lenti ke Jong Fi. Hagi ni kisngi kibangi immenta kisngi ki be. Nga krening ni ke khubor mala ke por. Nga ai ni ke ktien ke Jong Blei man na ke por. Ka wei ke nong rim ke banga kwa bani thu i fi ke dei. Namar nga don ke jingkit kli. Ia ke riba ke jat ben rio. Nga don ke jingkit kli. Ia ke brio ki be im hagi ni ke ri ke jingi. Ki be don na pedeng ke jaka ke ba ngim sngau thu sngau tau. Ni ima ke por ke ba ke pertai ke don na pedeng ke jing kelumar. But ke ega ba nga kwa ngan keren mena ke sngi. Hagi ni ke por ke dei. Ke ba nga nget kan long ke jing mentoi. Kan long ke ba krau ia ke jing im Jong Fi. Kan long ru ke jing ai men sim fi ba pinla ban sngau thu. Ia ke ktien ke Jong Blei kat ba pinang yat. Hagi jing yat lenti ke Jong Fi ke ba mala ke por. Te hagi ni ke por ke ni let no ban ngap ia ke ni ke ktien ke Jong Try. Nga da kerpat ifi ba pinum pelip ya ke mobile phone Jong Fi la da pipet di mobile dan shibon ke lenti ke bangin pet ya ke program la kalong haga ke laptop la kalong haga computer Jong Fi la kalong ke TV ke Jong Fi la kalong hangno nga da kerpat ifi ba pin pelet jingmot ban ngap ya ke ni ke ktien ke Jong Blei fi nga danang ni ke ban pin ifi ya ke ni ke nong rim na ke ktien ke Jong Blei. Kabanga ai kerteng mentai ke sngi ye ke jingkren ke jonga Mynno Hangno bat Lano Ngin Iohi ye ke bor ke Jong Blei kata ke ke jingkren kabanga kwa ngan kren hagini ke jing hikai ke ba mentai ke sngi sajisen ngan repeat biang la dengan ong biang sajisen Mynno Hangno bat Lano Ngin Iohi ye ke bor ke Jong Blei ba sajisen panu Blei un pen pau ya la ke Jong ke buram un pen pau ya la ke Jong ke bor haga ri ke si be jantia haga pertai hi barakawai Mynno Hangno bat Lano Ngin Iohi ye ke bor ke Jong Blei kita ke dei ke jingkren jonga ke bangadon ban keren Shafi haga ni ke bor bat chuai ke bangania chikhmat ye ke ban ai ke ni ke jingkren nga kwa pin plet jingmot namar nga kwa ngan ong kum nefi fi nda habangi emma gini ki sngi ki ba barok khat ki priu ki dana ga jaka ka bangi dan tangka wei ke jing perkhat berkata ka dei bangi yo i ya gini ke jing long jong ka pertai menta ka jing kiu jong gini ke jing pang ka jing ja jong gini ke jing kelumar ki lockdown ki bejaga pertai nang ta ka ni ke jing ka ba ke government ke shamenta ka ba ke pertai ba ka wei ke kelumar na mar ke ni ke virus nga kwak ngan ong fi ke ni ke por ba ladangi pet bahaya ke jinglong jong ke pertai ba ka wei ikum ba ke pertai ba ka wei kala pilot ki khmat she ke ni ke virus ikum ba ke pertai ba ka wei kala ye kren be tang she phang kumno ye ke bani da ikum ba ke pertai ba ka wei kala pai she ke ni ke la ban ong no la klet lut na ma la khang lut ki school la khanglut ki trai ki kta la khanglut ki ni ki tai baro pat minta ka pertai ka pai saga jaka ka ba baro ka khmat jingi ka khli jingi ka rukomi kren jingi ka jinga pet jingi ka jing pelet jingmut jingi ki jing perkhat jingi baro ki dai tangkum no bani perkhat ia ni ka coronavirus ni ka COVID-19 ka bangia pai jing menta pat baro ka jingmut jo brio ka pai be hang ni nga kwa ngan ong pi dai hakabakum ka ni ka por banga wanra ini ke khubor bangan pen ifi hagini ke khlemat la na ka long ka bala menta ke singa kwa balai ngim ya pai ya ke khmat ke jangi mdai satya shigini ki aka ki ban pen redman sim shafi yafi ki ban pen pai fi shiga jaka ka ba pin klumar ka ban pen pai pen mani fi shiga jaka ka ban nyat ipi kendong ban pen shong haga jaka ka ba bi sharp pen ting pen ear ka banga kwa menta ke singa dai what let klet ba haga ba kum ke por ngim dai ya ka ban pai ke khmat jingi shino tongin pai ke khmat jingi shino Blei tongin klat ba no Blei bangi shakri no Blei ba krau tongin klat ba no Blei de ba pa yo jisu shagani ke pertai ban yap ala ke
ke ding fna ban pen mi ke snam ke jo ban map ke pop ke jingi ban uba pen mi pat u de ke bor na ke jing tap ban uba imenta ha ke tigaman ke khet ke jo Blei ban uba pet na beneng menta u yo i ke kinja ben reo ban u Blei kwa e ke kinja ben reo menta yang nga ba de pi banginum pai e ke khmat jingi nginum tanot e ke baro ban ye kran be tang shapang kene ke jingpang andre hagani ke video ka bang kran hagani ke program ka bang ai menta ke sngi nga kwa ban pen pai fi shaga jing crowd jo Blei nga kwa ban pen e fi shapang ke jing long ke jo Blei ke crowd bo Blei de betray de ke bor ke jo hagi por baro but nga yo ina ke bible bo Blei de Blei ke crowd u Blei ba pen pai la ke jo buram ke jo but nga twai men ke sngi ba pen yo i ya gane haga jing em ke jo fi bin de puli na ke kitab sam ngan puli kendiat na ke kitab sam kalenang ka ba nyo pun rio singap ngan puli kendiat ye ke kitab sam nga kwa bangini klet no shipor gini ke aka nga kwa ngini pai shi ke tien ke jo Blei lada ngan ongom ni lada pi pledging mot ye ke tien ke jo Blei lada pi perkhat ye ke tien Blei lada pi perkhat Jepang Blei u bekrau lada pi perkhat Jepang ke jing eet ke jo Blei lada pi perkhat Jepang ke jing shai ke ba wan na ke tien ke jo Blei kan pelong fi ba pin kham sting ha ke jing mo perkhat jo fi ban ye ke ba pi yo i ke jing crowd jo ke jing pang ai pin yo i ke jing crowd jo Blei ai pin yo i ke jing crowd jo ke jing kular ke jo Blei na ke tien ke jo nga yo i ke port jo ke jing e jo ke judgment Israel nga yo i port jo ke jing ele ka ba kum ke ne pa judgment Israel u Blei Quran ha ke kitab sam pi puli kitab sam barokaway filap ba ka Bible ke kren Jepang bagi brio ki den kamban pai show Blei ha ke bekum gini ke singap ngan puli ye ke kitab sam ko nang ko banyo pun riu de khat bening kong ngum ne ha juda yo Blei la itu ka ba krau ke keteng ke jo ha Israel ha salem ru ke dan ke khmat ai kadan ke tabernacle jongo bat ke jaga shong jongo haseyan hangta ula pen khenye ki knam jong ke runti ye ke sti bat ye ke wat bat ye ke tma melong uba dan buram bat uba khrau nakilum ke jing luti la luti ke ba yaw men sim ke la thia ye ke jing yo thia bat naki ba khrau bor mdan bala scam lagi kti ha ke jing sneng jome au Blei Jacob bat ha ke kali be ki kulai la pen yo thia yame ken uba deben shepting bat u ei uba la ban yang khmat jome haba me shubitar tang shisen mela pen yo sngawe la jing bishana bleng ka pertai gala shepting bat gala jar haba Blei la yang ke jing bishar ban pen eme ke ba loi paro jong ke kendau fi balinga puli gene nga khwa ngan pen e fi nang ne ba hagale ke sam ke ba nyo pun riu ka Bible ke kran nang ne ba haba la ruai ni ke jing ruai ki ruai shapang ke jing krau ke jo Blei ba yo Blei la yo i hapo ke Salem yo Blei la yo i apeng ke judgment Israel yo Blei la yo i apeng jong ke Jerusalem bat nga khwa ngan ong fi ngani ke por ai ba ke rikasi jingi kan yo i yo Blei ai ba ke rikasi jantia jingi kan yo i yo Blei ai ba ke India ke mentakan yo i ke jing krau jo no Blei ai ba ke pertai menta ai ba ke tegi ba krau ba tri jong ke pertai kin yo i ke jing krau jo no Blei ai ba ke Kristan ki ba nget shi shayo Jesus Christ ngin yo i ke jing krau jo Blei ngin no ple jing mot ye ke jing ele barok kat ne ngim tip ke ba ja ngim snau to lot mdan balaban batai mdan balaban ye da mdan balaban ye rap ifi ndre ke ba sa mentaka dei tongin pet shega jing krau ke jo Blei ngan kren mena ke sngi ba u Blei ujupen pau ye la ke jong ka bor ke jo hagi por baro bat nga kwa ngan wan ra ifi kat tu ne teliki mat ke ban ye rap ifi mena ke sngi ba pin snau to ba u Blei kwa palat ke jing em jong ba jong fi bangin pet shega bor ke jo Blei bangin yo i bo Blei haba kala de ke por jo ban sei ke sankti ke jo ndan balaban yang khmat jo haba kala de ke por jo Blei ye ka bo le ke ba krau ngani ke pertai manu balaban yang haba shubitar tang shisen ong ke ke jo Blei open ken jai ke khndau open ke dia ke renti be ke knam jong ke be khlan bor nga khwa ngan ong fi mena ke sngi haba nga yang nang ni nga khwa ngan kran ke jing krau jong ke jing pang nga khwa ngan krau ngan kran jong ke
jing crowd jong jing lang ke jong Blei nga kwagan kren jepang ke kerteng ke jong Jesus Christ nama ke kerteng ke jong Jesus ke dai ke don bor ap nang ke kendau bat sepok jong ke kendau ki sot ki haban dam ke ni ke kerteng na ke dau na yang nang ni ngam kwangan educate if ngan ngan hikai if ngan pentip if ba pentip ki ai nga kwangan ong if ka bang kwangan ni kren na ke sni ke dai bet tang sepang ke bor ba ke jing crowd bor ke jong Blei fi habang ay kertengi gini ke jingkeren jonga Mynno Hangno bat Lano ngin yo iya ke bor ke jong Blei lesi menta fi shong ke yeng pi perkhat lesi bon peng jong fi ke badan apa ke jingkit kli ke riba ke jait ben rio lesi pi perkhat pi do tia do dam ban perkhat ngin le kumno lesi ke brio ke pertai menta ke perkhat ke le kumno shei to Blei kumno Blei le nga khwaga dang fi ke po walit mot bo Blei u bangi shekri u Blei u snap jar snap jar u Blei u khmi na benang Blei pet na jrong nga dang sidep krana ke video ke ba min sande bo Blei wat hapdeng jong ni ke jingja ka ba kat ni u pet na benang u wat ke brio bat nga nget kala long ke jing men toy fi ngayo idan de hajar ke brio ke pet ke shisngi bat tang men ta kat to kat ni sngi ngayo ke brio ke la poi shaga arfo jar ke la poi shaga khat lai jar khat saw jar bat nga ai ngo you Blei ba pipet bat I ba haba pipet pin the pentray kam I haba pi yo I ba ktir ke jong Blei ke de ba day tung in the le shai ke tang in the wat you Blei in duai ke riba ke jat men riu ngin tap le ke snam ke jong Jesus Christ ya ke ri ke jingi ba ke de jing pang ke jing kro ke khlam ke nem sneo baro kam dan bor ban yang khmat jong no Blei ba kraw and de ke ba don coming ke de tung in me pai lagi khmat jingi show way pan and tung in pai ke khmat jingi show no Blei ba don bor let a pipet show no Blei ba kraw let a pi snap ke tin ke jong Blei kan pen im ke jing et jopi kan pen ki im ke jing et jopi kan wan ra ke jing shai ke jing mo jopi kan pen long pi pin yo I ke jing crowd jo Blei na mala da pi klet ban yo I ke jing crowd jo Blei but pi yo I ke jing crowd jo ni ke jing pang kan don bor fi re la da pi yo I ke jing crowd jo Blei ke jing pang kam don bor ke jing im jo fi ke ta ke de ke bang kwangan kren men ke ski fi bon sien ngan ong fi teng teng I klet bo no Blei u de bo pen pau la ke jong ke bor ke jo Badai nak kata pen I ni ketien ke jong Blei men ta gesngi ngan sedang men ta gesngi dak ni ketien ke beningkong Mynno ngila jio I ye ke bor ke jong Blei Mynno ngila jio I ye ke bor jong Blei ngan keli ke ta ke jingkeli lal pin pulien ke ni ke sami nak lenong ke bah nyau pun nyau singap ngan pulien ke khot ke bekhat wei ke ketien ke jong Blei ke ongum ne ngan ye thu ye ke jingle ke jong trai nabangan ken mau ye ke jingle pla jong me ki ba Mynno ke jing kren jong ka ban kong man ke sngi ke dai Mynno ngi yo I ye ke bor ba ke jing crowd jong Blei hagani ke sam ka ba jong asaf la da pin pulien ni wang ngan aingo ngan ye thu I ke jingle ke jong trai nabangan ken mau ye ke jingle pla jong me ki ba Mynno ngan perkhat rui ke kam jong me baro bat ngan pusan ke jingle jong me la da pi don kum ke ta ke jing sngal tho ban ken mau ye ke jing crowd jong Blei ban perkhat ban pusan ye ke jingle jong Blei fitip Mynno Blei le ke kamba Mynno Blei pen pa le ke jong ke jing crowd ula pen pa ke jing crowd jong ula pi pule ke Bible ula pen pa ke jing crowd kan record ne ke Bible kan wala ke history jong ke pertai ba Blei ndau pen pa le ke jong ke buram mdan meno balaban yang mdan Egypt ka balaban yang khmat jong ni Blei Blei bala i ban pen kerpang ke jat ben Israel na ke Egypt aga por ke jong ki khon Israel u bala ban pelat ye ki ne ke jingpang ban u bala ban ye dai ki ban pen shong ki yang ban ba u da pen ye pair up deng ki Egypt ban ki Israel u tau de Blei u bada ongum ne ke kitab Exodus wang nganom sha wat tang so bon pen ki lo tlet ye ki khon Israel na mangan bu ke jing ye pair up deng jong ki u tau de Blei u bala ban le kumta u ni de Blei u bangi shakri u bala kumta ngayang nang ni ban kren chipi bangayo I bo new Blei de bala ula pen pau I ni ga bor jo habang kren da sngi Mynno nga kwa pen ken mau bo Blei ula jipen pau mat la ga bor u kat ye ga turiao besau
Hakapor ka bagi kon Israel ki pai ka jaga ka be Mynno piyo ibo Blei le ka kamba ngasngot nat new angom no hagad khat ka ba tangan puli ka ni galenti ka Bible ka angom ne hagalanong ka ba nyaw punyaw khat ka ba khat lai ka ang kalenti jong me au Blei ka long hagad jaga kentang wei balong Blei ba kraw ko mo Blei me la long Blei ba le ik jing pla me la pen banai la ka por pen ki jat pen rio me la pen im da la ka sangti la ki brio ki kon jo Jacob ba Joseph pin puli khat ba khat rio ka ang ki ki la yo iya me au Blei ki ki la yo iya me ki la sheptien ki jing le ru ki la khnyo ki la theno e ki sun ki la pen mi ki jing rio ki khnam jo me ki ya ru ka jing sawa upar that jo me ka la dan ka er lang thari ki leili ki la pen shai ka prthai ka khandau ka la khnyo ba ka la ki ka lenti ba jo me ka la long ka duria ba ki lenti ret jo me ha ki ki bkhrau ba ki jing jam jo me ito me la yalam me la ki brio ka knhun lang brat da ka kti Moses badu Aaron pi Mynno ngiyo iya ka buram jong Blei ngala pule pi mentan ba wat ki jing jelio ki kongo yo Blei ngani thui pi abo Blei upen pau ya ka jong ka bor ngani thui pi Mynno upen pau nadu mensua ha ka pertei Blei la pen pau ya ka jong ka bor fi yo ibo Blei abo upen pau ya ka bor ngani ka pertei ka knyo dan balaban yang khma jo no Blei abo upen pau ya ka bor ka jong ngakwa nang fi de Blei we kraw But siya nga nong ifi ang inigapor abo Blei pen pao ilaga jong kaburam. Nga kwa nga nong ifi un pen pao. Barang ka bang kren men taga sngi siya figa day Mynno Blei pen pao. Lesing ila yo i gani ngala ju kren gani barabor. Hagani ga riga jingi Blei ula pen pao. Yala ga jong kaburam ga jong. Ula pen pao ilaga jong kabor. Ula pen pao ilaga jong ka jing kraw ga jong. La bun sin ngam dan kam shu iga bangan pengen mau pina mga lakren bun sin ni bau Blei ula pen pau ila ga jong ga buram ga jong ga pertei ula pen pau ila ga buram ga jong kham tam ga riga si jantia ba dai ne ga daw ba nga yang na nga kwangan kli fi Mynno Blei pen pau ga bor ga jong ula pen pau la slam ha ga Bible Blei ula pen pau la slam ula le iki ba kraw ha ga ni ga Bible But na bang kren knang mangan poi siya appointment ay gisngi nga wan ra ning kong ini kitien Mynno Blei pen pau la gajong bor ula pen pau la slam la bon sien ula pen pau men bau pa yo Jisu bon pen mi pat yo naga jing tap but hadu meta gisngi dan bala len ni kata bau Jisu Christ udai u Blei u ba im ubala mi pat naga jing tap ubala job yo saitan naga jing pang naga jing yap but menta uda naga ketiga jong o yagi shabi jong du job ba jong jing yap but u shong naga ketiga man jong tra unsa wan biang but menta u up yaga por but nga duai menta ga singi ba pinyo i ba nu Blei u le jupen pau yaga bom dan jing tap ka bala man bat yo dan du job ka bala yaga ban job yo dan saitan dan bot jing dum dan pertime dan brio dan riu start riu khlan ga bala ban yang khma jo u Blei pen pau yaga jong bor shanga nong if yaga ni por uneu Blei uban sa pen pau biang ini ga bor haga pertei ga bamenta bat nga kwa ngan pen ifi shwa ga baningkong Mynno Blei pen pau la ga jong ga bor ula ju pen pau mentan nga puli nang ni naga ktien ga jong Blei pilap na galanong ga banyaw khat ga khat wei bahaga ni ga sam ga ang ngani thu i ga jingle ga jong trai na bangan kidmau i ga jingle phala jong o ki ba Mynno men shwa Blei ula ju pen pau ga bor na mabangam dan por nga kwa nga nyala me pisi ga ktien ga baar Mynno Blei pen pau bat ga baar ga bang kren ang ni ga day Hangno u Blei u ju pen pau yala ga jong ga baar snap ba Hangno balay nga bu ini ga ktien Hangno namar nga kwa nga nong fi day Hangno bo Blei pen pau yala ga jong ga baar Hangno finyo iu Blei ju pen pau ga baar jong o haga por ga ba ma ba ki brio ki ma haga jaka kaba suk ju pen pau naga daw la da fi kwa banyo i ga bor ga jong Blei Hangno Blei pen pau la ga jong ga bor ngan pen i fi ga ni ga por dei haga por kaba ki brio ki pai aga jaka kaba ki kutlat dei haga por kaba ki brio ki pai aga jaka kaba kimla dei haga por ba ki brio ki pai aga jaka kaba ki pdiang ba ki admit ba kimlog sho kimla sho nga kwa igatabang kren kambania hagani gupor kat bau brio udang persyang kat bau brio udang le udang persyang ya kaban tau lenti kat bau brio udang persyang dagi lat dagi lenti baro ikum bau Blei usngap unum pen pau ga bor ga jaw
Kan bagi beriu kidang batai, kan bagi beriu kidang late start, kan bagi beriu kidang keren sibun ke kan bagi beriu kidang ya pet, kidang ya pelet jingmut, kidang persang dalam ke jong ke bor ban le, bat haba kidang don lat ya ganu ke lenti, haga jing im ke jongki ya ke tau Blei ngap. Bat ladangan keren bet ya kini gepor Hangno Blei open pau ya laga jong ke buram, ya laga jong ke bor Hangno open pau ngan ong biasa sien u Blei open pau ya laga jong ke bor haga por ka baga pertai ka poi haga kutlat haga por ka baga pertai ka dana ga jaka ka bakim dan jinkerman haga por baga pertai ka dana ga jaka ka bakim tip show kum no balle. They hang tap in your ibo Blei open pau ilaga jong bor. They hang tap in your ibo Blei ule ke kamba. They hang tap in your ibo Blei open pau ilaga jong bor Blei. Namaru Blei ukwa ban yo ilaga jong buram. U Blei kwa ban ne ike bagi beriu ni persang lang nang tade ba maba ngin ya persang peniang lang man persang man ya le lang ngakwa na ipikat bagi beriu dang persang ni tu ipli Blei i kata jing persang ngam penram bagi jing persang ngam keren ban kita le ike ba pidai ban le persang kat ga ba pila ban le ndai ndapi pai ga jaka ga ba pikut la dei tangu Blei. Ngayo iwat tangha ke jing simet jauh beriu. Ngayo idan ke beriu ke bahagi ni sengi. Ki belek ke mamdan kam Blei dan ke beriu ke bayat ini ke pertai. Iku maka spark kalau biang. Iku maka jing nanti start kalau biang. Iku maka jing jong ke beriu kalau biang. Bat nang teka down lagi yat. Ndah bagi pay ke jaka bagi pang. Ki let jing doktor. Bat nang tade ki jam ke jing pang. Nang tade ki bu sibun ke pisah. Ban bu nak bentar ke jing kat jing kia. Ngamau bagi tak ke bakla andre. Ngalap ke ni ke way kat bagi beriu ke dang persang ke dang yoklat ke dang ki pinum yo ke puram jauh Blei. Hari ngalap ini ke wait ndah bau beriu pai ke jaka bu yo ke jingpang ke bau doktor wang dan jingkerman ni fi. Ndah bagi beriu ke pai ke jaka ke bagi ong habau doktor bat ke medical science ke ong ngingim la syo ke besak ke dai setang u Blei wat ki doktor ki ong setang u Blei nama mdan lat de ke wait pat ban ong dai setang u Blei bat ki tu ke beriu ndah ki pai ke jaka ke bagi kut lat bat bagi tip syo kum no ban le dai hangta ki pai syo Blei bat mal ke por ndah bagi beriu ki wat you Blei de ke download barang ayo you Blei hangta open pau ya la ke jong ke bor nama u Blei Hangno open pau la ke jong ke bor open pau dai ha ke por bagi beriu kim tip show kum no ban le siap ngan penifi haga por vo Blei sei ki khoni swel nang tai na gari Egypt hiken mau u yalam ki ya hare tang sipang ki pa haga duria besau nda pa haga duria besau tip show lengum no Sheikh Ahmad ga duria thau lieng rum long chum lap por show namar u babe na din de ki sipai ga jong pharo pai ga jaka ka bagilin yar ki khnyum am tip show lengum no bar ki pai jaka ka be what kat Moses on Blei balai malai nyara nga nama balai ngani tu ipi wat kan Moses no umman se nama balai u Blei u kwa ban pin pai ki ga duria besau mentang khwang anong ifi ngidang pai ga ni ga coronavirus dang dan lat ngidang yeri ngidang yong ngidang yedon ga dawai ngidang yele ko ne ngidang lem tai ngani tu ipi binum pat yo i Blei un pin pau le ga buram na pi pai ga jaka ka ba pi ong try dan lat shu yangi but try ngim dan jinker men shu nang no dei hangta vinyo i bo Blei uns dang ye ga ban pin pau le ga jong ga bor ga jong ngas no komen ni kita ketian nama ngayo i haga Bible ge la dapin pule ge story ke jong ki khon Israel u Blei le komta de pi pet wa daga ni ke perthairu u Blei le komta ngala ji i dor ge brio ge bom don lat sho ge jing em rei haba ge pai shi sha sho Blei bana ba ki pet shi ge jing kraw ge jong Blei pun pau le ge jong ge jing kraw ge jong pi nga kwa kan pin fiang ni ngapa de pi pule na ge Bible pi pule kai pule se na ge Bible pin lap haga kitab Daniel kum no bu Blei le no bu khat ne sa brio bala along kum Blei haga ni ge perthai ge bom don Blei challenge you Blei ru udah keren persyak wat you Blei ru akapor jong Shadrach Meshach pada Abednego filap ban dah habau Blei u le dah kebeting fi yo i ni ke way dah habau Shadrach Meshach pada Abednego kinut ban shane au Blei fi yo i nagi ru ngalawar ding Blei don lepa apa ngalawar ding ban fi yo i dah haban nang tu ni bukan sa umban si ban pendam how nu Blei na mau yo i wat ke ding bu tang kamla man ye yo nu Blei ban ngakwang anong fi habaki bread you Daniel ke krem ki sing yo i bu krem lei hang tu ki yo i yo Blei ban ngakwa ipi ngani tu ipi Daniel umla ban pelait la dia nagi sing Shadrach Meshach ban Abednego kim la light naga lawar ding ndreiken mau nagi pai ga jaka kaba kim tip shu kum no ban le nagi pai ga jaka kaba kim la shu daga lenti la jong kila kut la de hantau Blei reveal le di bat open pau ya la ga jong ka buram bat ngayang nang ne mata ga sngi bangan keren jepi ga nagi kubar Mynno pi yo i ga bor ga jong Blei le jupen pau bat mentang keren hang ne Hangno pin yo i ya ga bor ga jong Blei. Dei na pipa ya duriau besau. Kan mau ngidan duriau besau.
wat mentai matla jan poi duriau besau ga pertai menta nga I kumbala poi haga duriau besau tang bagi beriu dang persangi ban wat lat dang persangi ban thau liang dang persangi ban persang ban sukhli na ban jingi na ban le khumno ban thau lenti na jrong na po nang no pin thau lenti aba pi poi ga duriau ka basa ka dai satang ba pin nyar show Blei but nda haba ki brio ki poe ke jaka ka kutlat but abagi nang malinyar show Blei day haga taga porbo Blei warrior Moses balay malinyar nga balay mamya chikmat kneri dingdo ay mamya chikmat ngan kat ke duria besaw but ay ngo yo Blei open power laga jong bor day nda haba kim dan lat ka pelingo wat ikif yaki Egypt ki persang ka banya yat lang hade ka plan jong Blei ka de ban telep iki kata ka de ka bo Blei kwa adu mentai ki sngi fitu ki plan jong ki brio chibon ki brio ki plan ngani tui pik dan ki borso ki influence ngani ke pertai kamen semaman kala runglot ke jingmut jeng ke brio bagi mut ya kamen lek ka jat pakajat ngani ke pertai hari kan mau Blei umpat pen pau le ke jong ke bon namar ki brio ki dang persang hi ke banwat ke jing dan la ke jong ke jingla ndrai mentai ke sngi la dangin poi ha ke jaka banong Hangno try ngin yo iya ka buram ke jame Hangno try ngin yo iya ka bor ke jame fin yo iya ka bor jong Blei day haga wa haga duriau besau Finu iwan haga por jong Joshua gi yo iga bor jong Blei day hapor ba shlei ga wa Jordan ba kim tip kum no ban le nia chanun le chanu Blei penlong de ki jat jong ki lingdo ba ki pendai ki ba ki senduk jutang ki jong Jordan ki kat aliang ba ki yang kum ke kenro ba ki ya rekiang na siliang kata ka day ga bang kwa nganong fi tip day Hangno la na pin pulin ga Bible tangin si pulin kandian day snap nganong fi kani ga day ba kani ga bamentaro day haga por jong nem sneo They have a port on the clam, they have a port on the jing air, but you break it down like a lockdown. You him to tip back on the lockdown, give a shir kaitam upon a Bible. Fin the pet a Bible, get on the lockdown, give a bone. Kadan lockdown, they any two people know who don't lockdown. Tamaga jing chong ka jong Noah ka yingling kam dai ka bu chong ritmen sim ka dai bu don na po jong ka jing da ka jong Blei nga kwa ka nang fi kon Israel ki don ka lockdown ki chong ying and dai ka jing dai ki kam dai da ka aka ru ka dai ka snam ka jong tu lang brat but nga kwa ka nang fi men dai ka sngi pet ngan pen ifi na ka Bible ka kitab ki sim ngap ngan puli kini haganu ka por Hangno ngin yo I ka buram ka jong Blei dai ha ka por jong ka nem sneo dai ha ka por jong ka jing jong ka nem sneo ka klam ka ba wat na ka Gajat ben riu pi na puli na ga Bible na marbang amyo sibon ga por nga kwangan sipni fi kindiat agni ga klep man kanang ba pin sngo tho da pi puli yene ka kitab ga baar kis em ga nang ga ba henriu na ga khat ga baar fusaw gang hadin gani uben hadat us em Syria ula ya lumlang ya pa ya pombaro ba bula lek ki ula ker ko ga Samaria te kala don ka nem sneo ga ba jura Samaria ba la khmi ga ker ko ka do bala di prapo shekel rupa ka khli kada si pawa kap ka parusan shekel rupa kat baus im Israel udang ya nang tanah lo ka kenro ko ke kentai ka la perta ka daong yarap kus im kenrat utiu lo ang la dau traun yarap ipa nang nongan yarap ipa naki kenton na ni na jing teliat umso Marabos iem ukuli ka ega beja ki arngot ki longkme ka wai ka longkme ka complain shows iem gong menin ngila ya kularban bam yu khun jonga but lashay ngini bam yu khun jong kana mangina poy ga nems niu ha ga tangan kat adu bakala hiarlut long kadang ka lockdown ka bakim yo le tre myo rap myo rang mlo le shinu kam don bam ka bawan rung je Samaria but ki don ga jaka ka ba e palat ka ga nems niu ki bam le ga jong ki khun but hangni us iem ukat ya la ga jong ga jan kalau dan kum kata hakabala di ngan ong ipi hangni ke Bible kong prapel shekel rupa ya ke klik kada kadadu kata tang ke klik kada kila ya bam lo ke kada kila ya bam lo ke so ko miau barakat nama bam don bam kala ka pisa kam don dor shu ngani tu ipi kila poy ke jaka ke kordet review I hagni ngan nem sneo hakala nong ko bahinyau ngam ngan puli hakala nong ko bahinyau jong ke kitab ke ba arkis im tapi puli u Elisha u prophet Jong Blei u yo snow no try ni ke uang komne uang snow pi ke utrai komne uang utrai la shai ko magani ke por shi shang upurau ande shishekel but ar shang ubali shishekel haka kendau Samaria fi hangni ka wan ke no Blei how is Elisha ka ba ong ni ke kele ong what la da menin fi de prapau shekel rupa ya ka tangi ke khle kada hadu ka takarem ngani thui pi ong
tang la shai ke sngi ngan le ke ni ngan pen pau la ke jong ka bor ke jong ha hagaba hapden jong ni nam sni opinion I tang shishekel kindi shishang ka bible ko ang upura ubani kindi shishekel ban arshang ubali shishekel haga kredap samaria don we brio ne uba ang challenge u elisha wang ngam ngai wala do blei play ke jing khang jong blen ke nom la long nama Iohi ke situation Iohi ke jing Iohi ke jing kordit magadan ke lockdown gadan ke jing bam yo trei okta gadan ke jing bam roi shu kamdan yo kamai kala hiar lo economy bro mentangi poi hang ta andre pitip na habo blei pen pau le ke jong ke buram u elisha wang menyo I de lagi khman wang you brio nama ngai wa menyo I de lagi khman re menom yo ba menyo but if you pull in again lenong ka banyo pilap shedin baga bible ko ang ka jashisha baru pat ba ulalet no ru if you pull in lenong ka banyo ko khat ko bakhan riu ko ang upat ba ulalet mi no but ulaluti ya gadara ki Syria kumta shishang upurau bani ladi shishekel but arshang ubali shishekel kat bakum ke ketien ke jong trai dei nak ta daw nga yang ne nga kwangan pen I finang ne bau blei u bangi shekri nda habo pen pau ke bor ke jong hangno pen pau haga nem sneo haga klam haga jaka ka bam dan lenti haga jaka ka bagi brigale ba me lagi khon nda haba kala dei ka bau blei un pen pau le ke jong ke buram ke jong dan balaban kang unu blei de bu kraw kata ban nga kwangan pen I finang ne ba u blei u de bu dan bor ngap ngan pen I fi gane Mynno blei pen pau yo buram ke jong yo bor jong ula jupen pau hagi por ke ba menchua Hangno blei pen pau le ke jong bor ke jong dei nda haba ke briu ke pau ke kutlat ban haga jaka ga bakim dan nanti nda haba ke briu ke pau ke jaka ga bakim la shu ban muddur kumnungin le nang ni shikmat ane dei hang tau blei pen pau le ke jong buram menta ke singingan pen I fi sai ga bakhat do Bat ka bakhat do ang ni gapor ka bangan kren ka day. Lano mangi pat menta. Ngapa? Lano mangi. Lano ka ni gapertay. Lano ki banget kinyo ino iya gabor ka jong blei hagi ni gisngi. Nganget ka do nun jonga nga kwa nga niyo iya kata nga danget. Na mga tip bau blei unpan pao ila ka jong gabor ka jong nga tip iya kata. Nga tuway nga sngaut ho iya kata. Baka ni kampat day gapor ka bangin yung ino itaw marat klaw. Kampat day gapor bangin yung ino ikita ka bakut nray ka day gapor ka bangin yung ibiyang iya ka revival ka bakraw bali ka jing tray ka jaw blay nray ka basa menta ka day ka bangan krenang ni ka day lano ngin yung iya ka taga bor ka jaw blay ka buon punpaw sa sisiyan. Ngan kelip yang if ya hatu blay siya udan menta hangno udan ule ayu menta lesi dan ki brigi balaban kelip anong siya udan blay balay kumnuk balay uklem lay balay usngap balay usngap abang ni ka jingpang gatur kat ni ka pertay nga kwa nga nong ifi ka jingpang kaladep dan na ka pertay la slam walay singot ho baklay kata kibriw lada filet siyang hospital wat tanghang niya silong siyang apo negrim siyang sibil lagi sisngi let bisit bro sisngi siyagi hospital baro ibadan niya silong venyo ibro sisngi kibriw giyap man lagi sisngi kibriw giyap let haim sang taya Delhi venyo ibro sisngi kibriw giramet yap let velor venyo ibro sisngi kibriw giramet yap kelang ka pertay giramet yap but hagi ni sisngi siya keren palat ikita ka met yap ngani tu ifi ka met yap ke ja ka yap kibriw nadu machagi yap mti ka bapala kata kibriw yap but nga kwa ka nong ifi hagi ni ka por ka ega bang ikwa banyo imenta ka day hapadeng jang ni ka tension haga bang ipaya ka jaka ka bang pertay ka klumar shimmy ka ni ka vaccination mso to bahaga day ka bukumno ban le ikita ka ban mi na yeng ro mso to sutaw tip mi kumno mti knai la ka jong ka jing im ipaya ka jaka ka ba ngiyo sngoru ikaktin ka jong blei ba blei ba kraw ban le ka kamba ka mga kren mga Heri ka jingkali mentai ka sngi ka day ka banga kwa nga nong ifi ngala kren Mynno Hangno bat mentai ka sngi nga wan ra ishapi lano nginyo ino ya ka bor ka jong blei haga ri ka jangi lano nga kwa ngan pani ifi lano bat habang nga kali nga ka jingkali lano nginyo ya ka bor ka jong blei nga kwa ngan ifi artali ka point hakini ki artali ka point nga kwa nga nong ifi nginyo bo blei unpan pao no ya la ka jong ka bor ka jong Fi lada pipet hagani ga Bible. Namar ma fisno to kanegam day ga jaka bangan hikay lut ifi. Ngayo tang kandiat ka pori ga bangan kren hang ni. Bat ladangan kren jerong palat lesi pinom laban syong.
Nei latangan yo por ban hikaya fi gani. Kan lang ka jing men toy fi bafinum ki jing mat. Bafinum lang panic lang bat ki wait pa ki brio ki bumps go toy ki tien ga Jong Blei. Film yo na fi puli na ga Bible habang nga krening ni ka tien ga baang Lano u Blei un pen pauno i ga bor ga Jong. Syangan jubab ini ka tien. Ka ba ningkong ka jubab Jong aga day. U Blei u don la ka Jong ka por. Mdegat kum ka por Jongi. Kataga day ka ba nga kwa ngan ong ifi ka ba peling ay ki brio mentaga day bagi kwa ba Blei leno duai ba Blei ni leno bon pen pau no ki brio ki kwa ba ni ino ban suk no ban ye le kal paman ban ye yat no kal paman u Blei u pen pau ye ka bor ga Jong u dan la ka Jong ka por na pi pet ha ka Bible fin lap ba Blei u dan ka por ka ba jurong ba ngayo ina ka Bible ba ki kon Israel do South Spot Lies Post nem tam hari Egypt ngatarai gitu ki bisong hari Egypt ki betip yo ki jingkular ke Jong Blei ngatarai ki man la ke sngi ki duai ben ong try lano dan ki bala ben ong la chai le sngi lano ndrei u Blei u shimpor na fi peja ga Bible bro u Blei dan la kapor ngan si pudi fi kendiat balai Blei dan la kapor ngan pudi fi kendiat na ga Bible ngan sengat ingin ke tien ka ba ong Petras tang ini pudi na gani ke siti su Petras ka lenong ka ba ka siti ka ba ar Petras nang balai di khat ba fra pe ong kom no Blei u Petras ang ne abu tho si fang kapor ong kom ne henrei ya gani ka wai wat klet ko hab ba it ba ka wai ka sngi ka long ba u try kum si jasnem but si jasnem kum ka wai ka sngi what let klet ong u Petras ko para banget ba it jonga baka wai ka sngi ba utrai ka lang kum siya jasnem but siya jasnem kum ka wai ka sngi utrai umle tot syapang laka jingkular kum badan ki biyan yaw ka jingle tot henrei uyay siya slam bat pi ubam daman yanuro banjat no henrei babaro kin pay siya ka jingkala ka bamot wali klet u Blei u dan mentah ga jaka ka bo yot sngaw ga jing duai jong ki brio ki ba ut how Blei malang sngi wali klet ki ba nget ha klang ka perteki aside mentah wali klet ki brio la yeng ki duai but ki kwa ban yo ino e ga bor Jong Blei henrei pi pulin nang ni u Blei u dan la ka por ban jubab ye ga jing duai u dan la ka por ga ban pen pau la ga jong ka bor ga jong u Blei namar u Blei u dan la ga jong ka calendar u dan la ga jong ka budget u dan la ga jong ka por but pimla pen ki yo Blei nama u Blei u dan la ga por but menta i kum u Blei u snap nama u dan la ga jong ka por umle kat kum gopor ga Jong Blei u Blei dan la ga Jong gopor nga kwa abang nga krene ngani ga tien ga Jong Blei mal la gopor nga kwa bang anum penireng kat yo Blei baru brio ngam kwa bang krene ga jing start brio menta ba brio ga batai smong Blei pila bin yo batai ga de batai re Blei dan la ga Jong gopor u Blei chong beneng baru dan la ga Jong gopor kat baga por Jong o kampat day wat le kumno ru ka basa ka day tang mangin su up ba mangin duai ban up e ga por ga Jong Blei fitim ne la pipuli na ga Bible u Blei hang ne ong Petras na sutunat ni khat bu ong u Blei pen slam la ga Jong ga jingkular re ka kum badan gi bri gi ban ken bo Blei pen slam hari Blei pen slam ka ngas sutunat ye ga ni ga jinglang ga Jong Blei kwai gi bri gi kala ka bomot nga kwa ga ni ga por ban ong firu la pi up ban yo ino e ga jubab Jong Blei pen pau no e ga bor ga Jong Blei pim duai bo Blei un kta e gari bagi judge ben riu kumang ni gopor bagin kala ka bomot ban pai show Blei ha ka jin sha ka ni ga gopor bangim de ban tiang ka de gopor ban bangi de ban kala ka bomot ban pai show Blei ka de gopor ga bangin IT la ga jing im show try pipuli na kitab Ecclesiastes kalanang ka balai lesi nga si puli kendiat igini kitab Ecclesiastes kalanang ka balai na khat ka beningkong lesi bro ngi ya puli gini tang ka por yap brio ngam kwa ngan puli gini gam dai nam ta ga ha ji sha ktien ga Jong Blei gam dai nam ta ga yap brio ktien ga Jong Blei ga dai nam ta gi be im na pipuli ga kitab Ecclesiastes kalanang ka balai khat ka beningkong gong dan ka ayom mi ki ek bro ba ka por ga jing tmu bro ha po ga beneng kadang ka por u Blei de bale ek kat kum ka por ka Jong u Blei badan la ka Jong ka rukam perkat u Blei de badan la ka Jong ka jing yo i de pipuli na kitab Isaiah na kalanang ka basan tusan ka khat u prau Blei ong na mar ka jing mut Jong pi ba ka jing mut Jong ki per kat kum ba ka jinga e ka kendau na ka beneng gum taru ki jinga e ka jing perkat ngingi sngaw ko mamlang shu ngingi perkat ba kala de ka por rekan ma wa jing mut Jong Blei ka dan la ka Jong
Maday na katagadaw kum gibanget nga kwa bapinumlong panik ngam kwa fin ki jingmat walit mut bagi bro gila balay ngan nakran ngani ngan nakran biang sejisian ngani snap hanga ngan namang nang yo diat gapor ngan kran biang ngani o compare lagi bro gi plan kumno namang itip kidan gi bro plan man pen sneo ngani ga pertai de brio de pen sneo ngani ga pertai mdei setia blei bu ngani ga pertai ula thau janai ngani ga pertai ula bo ngani ka jakashong ga biang yo brio but ula ai ho brio u blei de bau ai ka yo jisu khon la jong bo ni yap nam ta gi pop jeng blei de ba han de gi brio gi ba kentai blei de gi brio gi ba sarong ba gi le pressure blei kran pressure blei le khla gi ne ga pertai pelong khla lo di ke pen khla lo di jing bo jong blei de blei do ta si udang ngap udang yaisha namaru kwa gi brio gi khla ka bomot but shangan penifi gi brio gi plan jibon gi brio gi perkat jibon ngasai singot nat ini gi kitab sam ko nang ka balai pulai le se ngan kren biang ini gi sam ko balai pulai kindiat ang ne kadai ko wei ni gi sam gi bang ngasai singot nat but ngada singot ho bo blei ang ne open power le jong ka jinglong blei wong kom ne wong akal nang ka balai pulai ko ba sipo wong utrai open do ye gi jing perkat jong gi jat ben reo open le no ye gi jing mut jong gi kan jaben reo sepuli bahai ni nang ka balai pulai ko ba sipo nai penjenjar palat bapin perkat nai perkat palat balai bagi beliau mentagi dan tang udak jingkeli balai bagi perkat badan sibun mentagi berperkat bagi berpelan dan lagi restart gi berperkat lagi lenti gi berbun melek amta filapin pelan kat kapa fi plan ndrai ublei wang ublei upendu igi jing perkat jongki jat ben rio upen le no igi jing mot jongki ken jaben rio ka jing perkat utrai ka next cam junam ki jing mot ka do not jong u pateng ben rio baro ngakren nam tagri si bejantia gini gepor kam kerpang ka bible ang suk kata ka jat ben rio kabau try ulang blei jongka bat kita gi brio gi bola jet ban lang jing yo kenti jong usuk kita gi brio da vi os ngau ni gi ktien ga jong blei gi ni gi por balai pim wan show try ben try ai ngan dei unong song shnong ki nong song shnong ki be shep tieng yo blei ki bo wat yo blei nama ga bible ka ang suk kata ga jat ben rio kabau try ulang blei jongki people in the bible ko ang khat bakhat lai try ukmi na beneng u yo I u khun ben reu baro naga jaka shong jong ukmi e baro u shong ga khndo ma u ken u bathau dori ga dono jongki baro u perkhat gi kam jongki baro mjudan si mu bala ban light naga jing bonu pa yo pa murat ba yo light naga bajur ga jing klan u kulai long ba thala ban lang ga jing da lemni anam plat yo no ru daga bor ba jo ngasai snot nat ini ktien dan beklein melabala hiu iwat mentaka dei shisha what ki beklein ru kim la ya dai ya de adai pet ke de khat ke ba khat pra wong no hakmi ke khmat jong trai ke dan kita ge be shep tieng u hakita ken ki bekerman ha ge jing isen ai jong ya khaban plat ye ge mensim jong ki na ge jing yap bat ban sumar em ki ha kanem sneo ngam tip kat ngut na brain pipi da nget si shai ni gktien la da fi nget si shai ni gktien na ki jimon u blei u dan la ka por ngakren men ta gisngi ban pen kut ni jing kren jonga lano u blei un pen pauno e gobor ka poin jonga ka banin kong ka dei u blei u dan la ka jong ka por but u blei u dan la ka jong ka por ndrei kita ki ba kermen u blei ki ba shapting u blei ki ba wat yo blei ngakwa nang fi ga ni gopor u blei wang un ri im yaki haganem sneo ka jingyap kanom la ban jan shaga yin jan jongki ong ktien ga jong blei but ngadwai men ga sngi ba pen nget ye ni ktien ba u blei un pen kalai ki plan jongki kin jaben rio tangga plan jong blei ga ban long asngo bangi ga ktien ngakwa nang fi sejisian ai ka pertai ga laban perkhat bon rukom ai ga jing start jong brio ga laban plan shibon ge ha ga ba khat do un pen na e ga plan brio ha ga ba khat do ga plan jong blei kan long but ga jing perkhat jong pateng la pateng ben rio kita ga ga jing long ka ba blei don but hagani ga por ngakwa ngan kren ngani shwai ga bangan pen kot lano blei un pen pau ga bor ga jong ka banin kong u blei u don la ga jong ga por
nget igata up igata kermena Blei nama Blei dan lagi jong por ndala de por ke jong Blei ngani tu film dan ye ke bala ban yang khmat jong Blei ndala de por jong Blei ngani tu fi ke long tang ke shiklep mat ula ban pen kelana ke prapeu shekel gidi ke klik ada tangla shai u penlong shi shekel gidi shishang ko haga jait beri Israel ke bang khwang no fi u Blei ula ban le ke shimet Blei bala ban pen kela ye ke u bala ban pen kela wan ye ke nu Blei du bala ban pen mi pat ke bayam ndan bri u Blei ndan menu bala ban perkat teng ni sngo ku mangi khamer kat bu Blei ngi khamalor ngakhwang no fi ke ni ke por de tang u Blei u badan ke por bat haba kala de ke por ke jong o ndan bala ban yang haba wan ndan jingpang ndan coronavirus ke bala ban yang haba Blei pen pau le ke jong ke por ke jong sngap bangan penifi ye ke jubab ke bakhat do ke bakham dan kam Mynno Blei pen pau le ke jong ke bor ngala kren Hangno Blei pen pau de ke por bagi bri kut lat but Lano Blei un pen pau ye le ke jong ke buram bali ke bor ke jong ngakwangan jubab fi gani sngap ha ke por ke bagi brio ki penret shisha ye le di ha khamat jong Blei kata kadai Lano finyo ino ego bor ke jong Blei Lano nginyo ego bor jong Blei ngini ri ke chengi dein da habaga leadership ki nong yalam baro ag ri ke chengi nadu ki nong yalam hapo ke government nadu ki nong yalam hapo ke jingsin shar ga administrative baro nadu ki nong yalam ki bedana hapo ki niam ke jing shakri nadu ki nong yalam ki bedan ki shnong ki tau nadu ki nong yalam ki bedan haki jakabaro ki bedai haka leadership level ngan ong ini ki ketian lada baro ngi wan ban penret diladi hakmat tau ne Blei hang ta finyo i kade ke por bo Blei un pen pau ila ke jong ke bor u Blei unom compromise ila ke jong ke nongrim nama na pipuli na ke Bible filap ba Blei le akumta fi puli ni kitab ke baar chronicle ke nang ke baar po ngan si puli fi khindiat ke ni ke por ke ni kitab ke baar chronicle ke nang ke baar po pinlap ye ni ke ktien ke kadan ke ktien ke besngot na ni ke nang ke baar po na ke khat ke khat ar ke ba u Jehoshaphat u duai ke bangala lep kren ni ke ni ba u Jehoshaphat u de nong sin shar jong ke jaj ben Juda nda haba kadan ke thma ba like hun ke wan ye le u barum tip chugum no ban le fi tip u duai gum no wong gum ni a u Blei jonga hato menom bishar yeki naman ngimdan bor banyale yo ni upat bakraw ubawan banyale yengi limni ngimtip ayungin le henry ki khamat jongi kilong tangshame henry ki khamat jongi kilong shame Blei but day ne ka daw nga yang nang ning kwang ano fi nda haba ka leadership nda haba Jehoshaphat bagi tu ki rangba baro jong jait men Juda ki duai khmat jong Blei ki ong try hato menom pen pau ila ka jong ka bor ka jame ga ni ka bor namar ngim don bor ya ka ban le e yo ni upat ba bat ngim tep ru kum no ban le andre ki khmat jongi ki long shame try pi de hangta bo Blei pen pau ila ka jong ka bor ka jait men Israel u ya le ma u na kam ta ki u ka thma kam ne jong pi ke jonga ha ni singi persho ban le ma ngi de Blei ong lada pi wan shanga ban penret ngan da yang manga ngan pen pau ila ka jong ka bor ngan wan am ge jing chop fitip lada ga riba ga jait ben jingi ka wan chata nga guarantee nang ni bo Blei tanga pedang ga shiminet ula iga ban change lo di eke bro shega buram go jong trai ngin long ka lighthouse mo ngin long ka yeng jing shai jong ka jingerman ya ka ri India bro ka we lada ga ri ka si jantia jingi ka wat shisha yo Blei lada ngi wan ban penret lot ila di khmat jong trai finyo iga buram jong Blei nang ta ka daw bro ngi yakut iga tu ka kitab chronicle ga baar mo agi por men shuan usnem arajar arpo ngayo i bro ngi yakut ndrai ngi yakut tanga ga por badan corona la no klet no ndai nga kwa ngano fitong inum klet ngan puli ni kitab ka baar chronicle fitip ya gani galanang fi puli na shuko tang ni de khat fi puli ni galanang fin sngolengo ba u Solomon uladep duai lupai gani uladep yo i lupa de fi puli ar chronicle na ga henry u de khat baar pu pras ngam u duai wong la de janem sni u hagari la de jaga jingyap khlam la de jaga ba yap yong la ne ga bu to u put
klun lani uput klam lada ki nong shun jongki ki ker kut yiki hagari ki kerdap jongki la kanu kanu snap how on niktian la kanu kanu ka jing yap them lani kanu kanu ka jing pang ka badan kanu kanu ka jing duai ba ka jing kerpat bala penlang dau nu brio lana ki brio baro ki jong me ha Israel ubatip maroi ya la ka jong ka jing sitam bat ya la ka jong jing snosi ba un kner la ka ti tu wak no ang tu snap ma men meneng ba ka jaka shong jong me ba tu ma I wipe away ya kabakat kum kilinti ki jong ubaro ubaga do no jong utip namar mame melong mame hi me itu ya ga do no jong ki khon ben reo ula dap duai lepai kata bala na jing yap them kawan na jing yap yong kawan na ka jing yap ka nem snil na jing pang ka tor la dan ki brio ka duai shisha la dan ki brio ka penret ya la de Blei un le no ya ke kamba un pen pa la ka jong ka bor ka jong na ka daw ha ka ni kitab ka ba ar chronicle ka de jing duai ka ba Solomon u duai ado ba Blei pen pa ar se ni la de la pi puli kitab chronicle no ba ar ka ba nyo pi lap ba Solomon u duai biang ka ding ka hian na bleng ba pi puli na ka tin ka jong Blei ngap u duai ni ka tin wang lada ngap bawang lada la khangkhop ngan puli khot bakhat lai lada la khangkhop ye ga beneng manam dan slap lada la hukum yu put ban bamdu igari lani lada ngapa ka jing yap klam ma pedeng ki brio jonga lada ki brio jonga ye gi bal khot da ke kerteng jonga kin penrit ye ladi kin duai kin wat ye khmat jonga kin paino na gi lenti baman jongki kum ta tengan snau na beneng bat ngan map ye ga pop jongki bat ngan pen kia ya kari jongki u Blei u shim ni wang ni ukuran ni kitin wang ngan pen kia de Blei u ba pen kia de brio ba pen kia de Blei u ngan pen kia ya kari jongki lada ki brio ki wan ban penret ilade ban pai ni gelinti paman ban duai ban pediang ba kidan na jaka ka ba kimla bat minta ki wat you Blei lada ngi le kum ta finio I de tango Blei u baong kani gam de ktien makran Solomon kani de bakran u Blei ukran show Solomon open pai ktien shiga jing duai jong wang lada nga khang khop e benang lada dan slap agari lada ga jing yap khlam lada jing pang lada no nem sniu ko wan lada ki brio jonga khabamut ki brio ki betep u Blei lada ga ri khasi bat jantia lada ki nong yalam habaro ki label ki bangalakren lada baro ngi wan pai ngi penret iladi habang penret ngi brat e ga jing sarong namangi snel sarong pala dan beliau bakok bang beliau it pala di kisi jantia teng ila snel sarong ni kata kan mau u Blei umdeu ba shashiliang ada u Blei mentai kisi wat ngi tengin berat di jing sarong dan tengi sarong ila kejong kaniam ngi sarong ila kejong ka identity ngi sarong ila kejong jing teng im tani e shuru ngi dang sarong ngakwa mentai kisi kala de ke por ngi mengi de bantip Lano Blei pen pa ila kejong ke bor kejong lepi kwa banyu ibo Blei pen pa no e ke bor de tang ni ketien lada ki brio ki jong Blei ki penret ila di khmat jong lada ki riga si pejantia lada ki nong elam lada ki pai ba barong i wan ban penret ila di khmat jong turai finio I Lano Blei pen pau ila ki jong kebar un pen pau keloi lada ki brio ki penret ngayo I nda bau debit u penret ila di pen sange i khlam nda ba ki brio ki duai shisha ba ki penret ila di khmat jong Blei lada ki brio ki yang la ka jong ka jingla sngo shngan hala ka mas sngo shngan ga vaccination da fi sngo shngan palat ga jing tip or ga jing stan fi sngo shngan ngam kren persya ga ta kadan kami fi vendeng mas kadan kami fi finle ga no ga government ko bo hare ka way ga bang kwang nang fi ni ko par kita kilong ki eki bedan kami ga jing embryo handai da fi kwa ban yo ibo Blei un pen kia igari ka ban ning kong tam ga bedan kam da ga sngi ga dai bala da baro ngi pen red rade bala baro ngi pai show Blei pet agane ke por agane bang keren Mynno Blei pen pau ula jupen pau ga risi jantia ula wengi na gitma ula wengi ba ula pen pau la slam ula wengi na ga jing yap klam na ga jing yap tem la slam kabar kwa nong fi Hangno Blei pen pau de nda ha ba ga jat ben ko poe ga kutlat mar ga balai Lano Blei pen pau ko puram ga jo de ga por ka ba ngam ma fi ngi wan man pen ret lot ila de kamat jo ngakran ni daga dot no jong jing pen kandu jong Blei daga jing kit kle khat if baro tongin ye let lang ye duai tongin ong try ngi kwang in yo ino e go bor jome ga ri ge ngi kwang in yo I biang ye ka jing tray go krau go jome
Ngi kwang inyo ibiang bakan wan biang ken try kita ke jing try ke bakam kraw. Ba wat lada ke jing ka don reha ba me pen pa ila ke jong ke sankti. Non bala ban yang try. Haba ki briu ki wat ke kamat ke jong Blei. Tangin duai ke ni ke por. Tangin penret la de tangin pal show Blei. Tangin kelak ba mo tangin IT la ke jong ke jing em. Man nga khat if you dana pa leadership. The fidana ka no jakaru. Tangin klet no ke jing sngo niam ke jing sngo balang ke jing sngo kerpang ke jing sngo jaj ben riuru. Tangin persyangi ke ban tip bo Blei yap na ka bentaya bara. Baru kuat ba bara ngin pal show try. Hagadi ke par. Lada fi yo sngo ini ke ketien. Lada ke ktaifi, lada ka wanra ke jingker kuifi. Ngam kuat tang ba pinsi yo sngo. Ngam kuat tang ba pinsi sngo tenat. Ngam kuat tang ba pinsi ong ani gitu ke jingkeren. Ka ba nga kuat men ke sni ke dai ai ke ketien kan kta ifi baro. Balada gi dai yang ibangin yo ino ye ke bor ke jong Blei. Ka dai satang lada ngam mafi ngi wan man penret eladi hakamat jong trai. Tangin ye tuai hagani ke keleman. Ku try nga yang nang niya Blei ringkat bat gini ke brio ke bekloy. Ya kaban ko ngu ya ke ketien ke jame. Bat nga nget ken try lembak ni ke khubor kandan ke jinkerman biang. Ya ke ri ke jegi barokaway. Kana ke jinkerman wat ya ke pertay barokaway. Kana ke jinkerman ken try yang ngi barok ri ke si bejantia. Ladangi wan pai shame. Ladangi wan man ri apo jong ki tap niang jong ke jing isnai ke jame. Bat ladangi penret ila dia ban ngi pediang bangi dan ke jing sarang bat bangi lendet name. Bat bangi pensngel si ya me try. A Blei be it nga dwai men map ya ke ri ke jingi map ya ke pop jong ki nong yalam jingi map ken try. Ya ke jing bam salia jingi ya ke ban wat ya me berok sigata. Rai mentai ke sngi dan ke donut ban wat ya me Blei. Bat nga ya yang lang bat gini ke brio ke bekloy ke ban pai shame. Ban penret ila dia ban duai ban dem khmat jame. Try ma ang kupala na ke brio jonga ki bel khat de ke kerteng ke jonga. Ken pai no na ke lenti baman ken penret ila dia. Ken duai ken wat ya ke khmat ke jame. Kum ta men ngau men map ya ke pop ke jongki. Bat men pen kia ya ke ri ke jongki. Try ken ke cingkular ke trai kam madu mentai ke sngi. Bat nganget a Blei ngin yo ino ya ke bor jome ha ke ri ke jongi. Ba men weng ke try gini ki aka na ke ri ke jongi. Bat men pen pau pen ban ke aka ke bekrau. Ba wat la daw nang shunu mut da ke besneo. Andre me melau Blei ban pelong ya ke besneo sya ke babaha. Mela ban change ke ta ken try. Ban pen pai ya ke ta ke besneo. Sya ke aka ke babaha. Nganget kanan ke jing pen em mentai ke sngi. La da don pleng jongki ko pa. Ki bam tre ban pai shme mentai ke sngi. La da ngi pai shi shme. Kum ke riba ke jaj ben rio. Kum ki balang bagi niam kum ki jing shakri. Kum ki rangba shnong ki nong yalam. Ki nong hikai ki nong Baro Blei ke bedana pa authority. Ngatwaya Blei ba ngin wan shame daga donut ke penret. Bat ngadanget ba men snow you gonna jing duai. Kabangi wat ya me daga donut baro. Try nga yang nang ni Blei ngapenret de khmat jame. Ngatwaya Blei map ko pai ke pop ku jingi. Ngi admit ken try bangi klem ya bet ngi bakla ken try. Ngi kerpat Blei ba men bat bitar junam. Remen snow ba ke jingi snai. Try me tip bangi long tang ke kendau. Pen pai ke jing bitar ke jame. I can wan ke jing isnai. I can wan ke kamba jame ke ri ke jingi. But I ko pa ke pertaikan yo I ke buram ke jame sechi sien pat. But men yo lot mame ye ke buram. Try ngi I lot shame ke buram try. Ha ke kerteng ke bedan bortam ke jong try jingi chis ngi duai. Amen bat. Amen. Blei un kta ifi un ker khuifi. Ngada kwa bagani ke jingkran kam dai tang mga syukuran. Aku abang ini ino ego bor ke jong Blei. Bat ngindang yo I ego bor jong Blei. Lada fi penlet jing wat gitu ke jing hikai. Bat lada fi pentrai kam eki. Ku Blei shibun Blei